Khnang ban kham pynstet ïa ka jingpyntrei ïa ka shlem ai jinghikai ne ka shlem saiñdur ïa ki khynnah kaba dei ha ka kyrteng ka Eklavya Model Residential School ha shnong Domjyrti, mynta ka sngi u Bah Renikton Lyngdoh Thongkar, uba dei u MLA ka Mawkyrwat Constituency, u la hiar jurip ban leit peit da lade ban tip haduh katno ka jingpyntrei ka la long. Ha kane ka jingjurip u la lap ba ka jingpyntrei ka la long kaba suki palat, namar naduh ba sdang ka thong ka long ban pyndep mynta u snem 2026, hynrei na kiba bun ki daw um shym la lah ban pynurlong. Namar kata, ha kane ka jingjurip u la ïoh ban ïakren bad u nongpyntrei ne kontraktor, ha kaba kum ka jingong u la buh ka thong ba ha u snem 2027 un ïaleh ban pyndep. Kum ban shu kdew ba ka mang tyngka ban tei ïa ka Eklavya Model Residential School ka shnong Domjyrti ka long 43 klur eiei, ba la bei tyngka da ka Ministry jong ka Tribal Affairs jong ka Sorkar India, bad ba la aiti sha ka WAPCOS Limited, kaba la plie pyrda ïa u mawnongrim da u Narendra Modi, uba dei u Myntri Rangbah Duh ka ri India, ha ka 15 tarik u Naiwieng 2024. Ym tang katta, ka jingthmu ban tei ïa ka EMRs ka dei ka sienjam kaba kongsan ha ka jingpyrshang jong ka Sorkar India ban pynkhlaiñ ïa ki lad pule puthi na ka bynta ki jaitbynriew Ri-lum ha kylleng ka ri. Ha kane ka jingjurip la don lang naduh u Bah B Shylla, SDO ka PWD Roads Mawkyrwat Division, ki riew rangbah jong ki artylli ki shnong jong ka Rangmaw bad Domjyrti lem bad kiwei de. Ngi sngewkmen ïa kaba ngi wan ban peit ïa kane ka jingtrei ka skul EMRS, Eklavya Model Residential School, kaba don hangne ha Rangmaw, Domjyrti. Ha kaba ngi ïohi ïa ka jingtrei ka la ïaid shakhmat, hooid wat la khyndiat ka don ka jingsuki, te hynrei ngi sngewthuh ïa ki jingeh namar ba ki hap ban tih u nonglum baroh uwei. Nangta ki hap ban tih ruh ki foundation, te ngi sngewkmen ban ïohi mynta ba kita ki kam kiba kham eh ki la lah ban pyndep lut. Ha kaba ka foundation ki la dep, bad mynta ki la dep ban cast ruh ïa ka foundation. Bad mynta ngi ïohi ba ka dei ka kam ha kaba na ka liang jong ki jingeh ha site ngim ïohi shuh ba ki don kino kino jingeh. Ngi khmih lynti ba nangne shakhmat ka kam kan kham stet. Ïa kata ka dei ka assurance ïa kaba ngi ïohsngew na u contractor pyntrei ïa ki jingtrei, ïa kaba ki la assure ïa kaba kin kham leh kham kloi kham stet, ïa kaba ngi khmih lynti ïa kaba kin dep noh kloi katba lah ïa kane ka skul, namar ngi khmih lynti ba kane ka skul kan ai ïa ka jingshakri sa kawei pat ka skul ïa kaba la sponsor da ka sorkar India. Kumba ngi la lah da ka jingïatrei shitom ban pynurlong ïa ka JNV, ha kaba ngi la ïa tuklar, katba ka pyndep ka building ruh ngi la ïa pynbiang, la pynbiang jubor ha Maharam, ïa kaba la sdang mynta la ar snem lai snem. Te hynrei mynta ngi sngewkmen ba ka JNV hangtai ha Mawmirang ka la long fully function. Ïa kaba nga la ïoh ban wan khmih hi ïa ka JNV hangtai, bad ngi sngewtynnat ban ïohi ki khynnah ki jong ngi kiba ki la ïoh ka lad ban ïoh ban ïa don ha ki skul kiba bha, ha kaba ki ïoh ki jinghikai kiba biang, bad nga sngewkmen ban ïohi ka communication skill, ïa ka jingïakren jong kine ki khynnah kiba don ha kine ki skul, ïa kiba kyrshan da ka sorkar India, namar ki ïoh ki nonghikai kiba nabar, te ha kaba ki ïasah lang bad ki, ki ïoh lad, ki ïoh lynti ïa kaba kin ïakren phareng, kin ïakren Hindi. Nga sngewkmen ban ïohi kata ha kane ka skul, ha kaba ngi ïohi ha JNV, bad ngi khmih lynti ba sa kane kawei, da la dep kane ka building, ngin ïoh ban sdang kane ka EMRS, kaba ka capacity jong kane ka skul ka long kumba 480 ngut ïa ki khynnah. Te ngi sngewkmen ba ki khynnah jong kane ka dong, kane ka thaiñ jong ngi, khamtam ka Sawit, ka Sihly baroh kawei, ïa kaba kin ïoh ban sdang sa kane kawei ka skul hangne, ka skul kaba la kyrshan pisa da ka sorkar India. Hooid, kam dei kaba suk ïa ngi ruh kum ki nongïalam ïa kaba ngin pyrshang ban pynïoh ïa ka jaka, ngi la ïa pynlut buit, pynlut sngi, pynlut por ban pynïoh ïa kane ka jaka, bad nga ai khublei kyrpang ïa ki trai jaka kiba la ai ei kane ka jaka kumba 18 akar ei ei, kam long kaba suk ban ïoh ka jaka 18 akar hapoh shnong. Te hynrei da ka jingïatrei shitom, da ka jingïapyrshang ban ïasyllok ban ïakren ïa ki trai jaka, ki la ai ei kane ka jaka, ha kaba ngi la ïoh mynta ban tei kat ïa kane ka skul. Kane ka skul kan long ka jingkyrmen ïa kane ka dong ka thaiñ, ïa kane ka area jong ka South West jong ngi baroh kawei, bad khamtam eh kane ka shnong. Ha kaba ngi khmih lynti ba kin don, la ki don ki kam kiba rit kiba ria, la ka lah ban long ba kin don, lehse ki kam la ka long ha ka jingsupply tiar bam, supply jhur, supply jhep, lane wat ki kam ba rit ba ria ba kin ïa bylla, kin ïa sngi hangne, kin mih kita ki kam, bad khamtam eh ka jingkyrmen ka long ïa ki khynnah skul kiban ïoh ban wan pule, ha kaba ki paid, ki khun jong ngi na kane ka South West Khasi Hills District, khamtam eh ki shnong kiba marjan hangne, ka shnong Rangmaw, ka shnong Domjyrti, kin ïohi ïa ka jingshai jong kane ka skul, ha kaba ki khynnah na kane ka shnong kin ïoh ban wan skul ha kane ka skul. Te kata ka dei ka khubor babha kaba ngi don, Bad kane ka jingwan peit khnang jong nga hangne ka long ban pynthikna ba kine ki ba ïatrei kin sngew khia ba ngi ruh kum ki nongmihkhmat ngi ïa peit ïa kane ka skul bad ngi kwah ban ïohi ba kan dep noh. Ngi khmih lynti ba ha ka por kaba biang, kumba ki la ai ïa ngi ka jingkular bad ki kham pynstet, ngi khmih lynti ba nangne shakhmat kane ka skul kan dep kham kloi, ïa kaba ngin ïoh ban sdang noh sa kawei ka skul kaba heh ha ka jingkyrshan pisa jong ka sorkar India. Tang kine ïa kaba ngi ïoh ban don mynta, khublei shibun.